Ki kyntien kiba kham paw ha ka ktien phareng. Wat klet ban peit kane ka video ha ban da kut step by step. If you cannot do great things, do small things in a great way. Khasi, lada phi lah ban leh ïa kiei kiei kiba khraw, leh ïa kiei kiei kiba rit ha ka lynti kaba khraw. It is not enough to have a good mind. The main thing is to use it well. Khasi, tang shu biang tang ba ngin don ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba bha. Kaba kongsan tam ka long ba ngin pyndonkam bha ïa ka. Every pain give a lesson and every lesson change a person. Khasi, man la ka jingtynjuh ka ai ïa ka jingsneng, bad man la ka jingsneng ka pynkylla ïa u briew. Always stand on principle, even if you stand alone. Khasi, barabor to ïeng ha ka nongrim, wat lada phi ïeng marwei ruh. Start where you are, use what you have, and do what you can. Sdang shano ba phi don. Pyndonkam ïa kaei kaba phi ïoh, bad leh ïa kaei kaba phi lah. One who wins without problems, it is just a victory, but one who wins with lots of troubles, that is history. Khasi, kito kiba jop khlem ki jingeh ka dei tang ka jingjop. Hynrei kito kiba jop shibun ki jingpynshitom, ka dei ka jingïathuhkhana kaba sahkynmaw. The best leader not only inspire us, they develop and empower us to lead with the passion from whatever a position we currently hold in the life. Khasi, ki nongïalam kiba biang tam ym dei tang ba ki ai mynsiem ïa ngi, ki pynkiew bad ai bor ïa ngi ban ïalam da ka jingïeit ha kano kano ka kyrdan kaba ngi bat ha ka jingim. If you tell truth, you don't have to remember anything. Khasi, lada phi ïathuh ïa ka jingshisha, phim donkam ban kynmaw ïa kano kano ruh. Don't waste your time thinking about things that you can't change. Khasi, wat pynlut ïa ka por jong phi ban pyrkhat shaphang kiei kiei kaba phim lah ban kylla. The best preparation for tomorrow is doing your best today. Khasi, ka jingpynkhreh kaba bha tam na ka bynta lashai ka long ban leh ïa kaba bha tam mynta ka sngi. Wake up with determination, go to bed with satisfaction. Khasi khie thiah bad ka jingkut jingmut bad leit thiah da kaba sngewhun. Life is like ice. Enjoy it before it is melts. Khasi ka jingim ka long kum u thah. Lehkmen shuwa ba kan jah noh. You will face many defeats in life, but never let yourself be defeated. Khasi phin sa mad shibun ki jingshah jop ha ka jingim, hynrei wat ailad ïa lade ba phin shah jop.